Batisi TV, lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat Baganet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Komisi benta ban Pynmih pisa nak benta ban thiet igitiar jing ben sawa ka jing seng samla Balang Presbyterian Sangshong kan sepelong ya ka food fest kam gospel concert ha ka live way tri no para arajar arfuar ya kini ka food fest kam gospel concert on pelong harut ka surok ba NH44E mar persya bat ka lenti ka ban lech Tirot Singh Memorial Civil Hospital Sangshong syuk nak kaliang ki bor penya kilay thu ba ya ka food fest on sedang na do kapor shpau buje step kat ba ya ka gospel concert on sedang ha kapor san buje jan mien ha ka ba on wan ban tem daki kenhon ki bla pau ki ba kenthop ya ka iswen ka ba dei ka kenhon tem ju ki pastor nangta ka sakhi bat ka offices ha kini ka sngi gen don ru shibun ki jat jingbam khasi ka ba ki pat ba ki ju stanat ban bam bat nakaliang ji seng samla Balang Presbyterian Sangshong ka khot ka wer ki pat ba bakin sngop ha ban wan shimenta kini ka food fest kom gospel concert kom shibenta ban a ya ka jing kershan ya ka jing seng samla ka badon ya kitei ki jing thu kom balak ka dawah neng